Sngewsuk wa phi da ka mon laitluid ko wa him phi ha lade, wan phi shini, te sngewbha ïa shong shini ha kawei u mai u klam u hini. Ham sarom, ham ro, kane da ka kam ko laitluid. To ka sngi ka suk ka kmen ïa phi lang baroh kiba ïa wan shini ka jingïalang ïa ini por. Kunyngkong sngew ainguh U Blai Kynrad uba da ri sumar ïa i jingim ïong i man ka sngi. Naduh u sdang haduh ïong kane ka khyllipmat ïong ka por ïoh i chem ha ka dorbar ïaw ha ini ha Ïaw Mawlong Sahsniang. Kamjooh leh ai khublei ïa u chairman u man leh u rangbah chnong ïong ka chnong Sahsniang Saithat u da pynlai ïa kane ka dorbar election ha ini por. Ai khublei leh ïa ki dkhot executive committee ïong ka chnong baroh ar bad kamjooh leh u secretary ïaw bad kiwei kiwei ki rangbah ba em hapoh ka chnong bad ai khublei leh ïa kitu ki rangbah kiba da klam ha khmat ïong nga bad ka jingkhublei kaba kyrpang tam toh ïa phi ki paidbah nongshong chnong ïong ka 13 Saphai Sahsniang constituency. Tang ba da ong tynne u heh naduh u sdang wa kane ka jingïalang um em u mut i u kit bru na ki chnong u pher u pher. Hynrei ki lok wan ki da ka jingsngew khia ka ïong ki neibynta wa maya ki ïa ka party VPP. Ki kti ïong phi sa jrong. Kan ka dok ka te ka jingpynskhem ïong phi wa ka Voice of the People Party wa lyngba ka jingïarap ka wa rap dak ïong phi u poi ka Voice of the People Party sha ka thong. Bad ha kane ka por u kbai leh u pynleh daw i ïa ka Voice of the People Party. U kbai ïa ka chap ïong ka u Prah. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Ka khublei shibun ïa phi ki paralok kiba da pynlait por ha kane ka sngi, ha kane ka jingïalang ïong i. Nga kitbok kyrwiang ïa phi, u lai phi sha ki ïing ki sem ïong phi. Ïa chait phi nang bad kyrmen skhem ka 21 tarik toh ka sngi ka pynkyndit bynriew bad khamtam ka 24 tarik u man ko kata ka jingjop ïong ka ri bad ka jaitbynriew ïong i. Buite donhi, khublei shibun, shi hajar nguh, la wan suk la wan saiñ. Party ka VPP. Jingkyrmen.